Lehse ngi lah ban ong ba ka jingïathuhlypa jong i Pastor Fastborn Suting lehse ka lah ban dei kaba shisha, ha kaba ma i i la ïathuh ba ha ka 20 tarik shaneng kan don ka jingkhih jumai kaba jur bha hangne ha sla pyrthei. Hynrei bun ki briew kiba kynthoh bad beiñ ïa i. Te aïu phi don ban ong ha kane ka bynta? La ong ba katkum ki khubor ha kylleng jong ka pyrthei, la ong ba ka thaiñ Kamchatka jong ka ri Russia ka la shah ktah namar ka jingkhih u jumai uba jur, uba don ïa ka jingkhlaiñ kaba haduh 8.8 magnitude ha ka step jong ka sngi Balang. Une u jumai uba la wanrah ïa ka jingkhynñiuh kaba jur ha ka bynta phang mihngi jong ka ri Russia, u la pynmih ruh ïa ka jingat phyllung lane ka tsunami na ka bynta ki ri bym marjan jong ka Japan, ka Amerika bad ki Pacific Island. Katkum ka United States Geological Survey kaba buh jingkheiñ ïa ka jingkhlaiñ kaba 8.8, une u jumai ha Russia mynta u la dei uba heh tam ha ka pyrthei ha kine ki 14 snem, bad uba hynriew haba phai sha ka jingkhlaiñ lane kaba la thew ha ka liang ka jingkhynñiuh. U jumai ha Russia u dei uba khlaiñ tam uba la wan jia ha ka pyrthei naduh ka jingkhih u jumai ha u snem 2011 ha Japan. Kane ka dei ka record lane ka history ïa kaba ka United States of America lane ka Geological Survey ka la buh ïa ka record ha kaba ïadei bad u jumai. Ha u snem 2011, la ong ba u jumai uba don ïa ka jingkhlaiñ kaba 9.1 magnitude u la lynshop ïa ka Japan bad wanrah ïa ka tsunami kaba heh, kaba la buh jingeh shikatdei eh ïa ka ri baroh kawei. Kane kam dei ka sien kaba nyngkong ba u jumai uba jur u la khie ha ka thaiñ Kamchatka ha u snem 1952, ha ka por jong ka Soviet Union, u jumai uba don ïa ka jingkhlaiñ kaba 9.0 u la wan lynshop ha kane ka thaiñ. La ong shuh shuh ruh uba wan ba ar lane uba wan lynshop u dei ha Alaska ha u snem 1964, uba don ïa ka jingkhlaiñ kaba 9.2 haduh 9.3 magnitude, uba lynshop ïa ka Prince William Sound ha Amerika. U jumai Indian Ocean ha u snem 2004, uba la wan lynshop ïa ka Sumatra, Indonesia, uba dei uba lai haba phai sha ka jingheh ha ka pyrthei. Une u jumai uba don ïa ka jingkhlaiñ kaba 9.2 haduh 9.3 magnitude u la ktah ïa ki ri Indonesia, India, Malaysia, Myanmar, Sri Lanka, Thailand, Somalia bad ka Maldives. Hato ka jingkhie u jumai hangne ha sla pyrthei, hato lehse ka dei katkum ka jingpyndep ïa kaei ka Baibl ka ong? Katkum ka jingsngew ka jong phi, sngewbha ban comments hapoh jong kane ka video. Khublei shibun.